Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Radahun Tyrniang, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Duwai ruh na ka bynta Precious John Tyrniang, Makandrew Tyrniang, Ricky John, Stevan John, Alfredi, Mary Bashisha Tyrniang. Shim jingrwai Sdang Mass Bakhuid nombar 340. Wan para ïaroh U Trai. Haleluia. To ngin wanrah ha U Jisu ïa ki jingthmu shimet shimet, ki jingangnud jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang, kiba shitom, kiba thiah ha ïing, kiba thiah ha ki hospital. Ngi duwai na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, khamtam eh ka ri Israel bad Iran, ba kan don ka jingsuk hapdeng jong ki. Bad ngi duwai ruh na ka bynta ki briew baroh kiba shah shitom, na ka bynta namar ki jingeh, ki jingjynjar kaba bun jait. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Inner Healing Retreat kaban sdang naduh sngi Thohdieng, 20, 21, 22 tarik. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sa shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem halor baroh ki pop kiba ngi leh. Khamtam eh ngin nang wanrah ha U Jisu ïa ki briew baroh kiba ngi don kano kano ka jingsngewsih ne jingsngewdom, jingsngewbitar. Bad kumjuh ïa ki briew baroh kiba pynmong ïa ngi na kawei pat, na kawei ka por sha kawei pat ha ka jingim jong ngi. Ngin nang duwai ba ka bor Jisu nang seisoh hapoh jong ngi, ba ngin roi ha ka jingïeit ka jong u, ba ngin isynei iwei ïa iwei pat. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait kut ïa ngi na baroh kine ki pop kiba ngi la leh. Nga pynlam ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. dep duwai, ngi duwai da ka jingngeit na ka bynta baroh ka jingngeit kaba ngi thrang. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta kiba shim bynta online ha kane ka Mass bakhuid, na ka bynta jong phi baroh, ki jingthmu jong phi baroh. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba wan shim bynta ha ka Inner Healing Retreat. Ko Blei, ko jingkhlaiñ jong kiba kyrmen ha me, to sngap isynei ïa ki jingmut jingnam jong ngi. Bad namar ba khlem ma me, ka jingtlot briew kaba lam sha ka jingïap kam lah ban leh ei ei. To ai ha ngi barabor ïa ka jingïarap jong ka jingaiei jong me, ba da kaba ngi im sngi ïa ki hukum jong me, ngin lah pynsngewbha ïa me ha ka mon bad ha ka kam. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi ba ar jong u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Ngi kwah ba phin tip, ko para bangeit, shaphang ka jingaiei jong U Blei ïa kaba la pynpaw ha ki balang ha Masedonia. Namar ka jingtynjuh ba shyrkhei jong ka jingjynjar, ka jingkyrhai jong ka jingkmen jong ki bad ka jingduk tasam jong ki, ki la shlei ha ka spah jong ka jingkylluid mynsiem na ka liang jong ki. Naba ki la ai katkum ka jinglah jong ki, kumba nga lah ban sakhi, bad palat ïa ka jinglah jong ki ruh. Da ka mon sngewbha jong ki, ki da kyrpad jur ïa ngi ban shai ïa ki ban ïoh bynta lem ha kaba kyrshan ïa ki riewkhuid. Bad ïa kane ym tang kumba ngi la khmih lynti, hynrei nyngkong ki la aiti ïa lade ha U Trai, bad nangta sa ngi da ka mon jong U Blei. Te kumta ngi la kyntu ïa u Titus, ba kumba u la lah sdang, u dei ruh ban pyndep hapdeng jong phi ïa kane ka kam ba sbun. Te kumta phi long kiba pahuh ha kiei kiei baroh, ha ka jingngeit, ha ka ktien, ha ka jingtip, ha ka jingshitrhem, bad ha ka jingïeit jong phi ïa ngi. To phin long kiba pahuh ha kane ka kam ba don burom ruh. Nga ong ïa kane ym kumba ka hukum, hynrei ban pynpynshai da ka jingphikir ïa kiwei, ka jingïeit jong phi ruh ka long kaba shisha. Namar phi tip bha ïa ka jingsbun jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ba wat la u la long uba riewspah, pynban na ka bynta jong phi u la kylla long uba duk, khnang ba da ka jingduk jong u phin dup kylla riewspah. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 146, nombar 866. Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong ha la ki synran, phi la ïohsngew ba la ong, phin ïeit ïa la u para marjan bad phin isih ïa u nongshun jong phi. Nga pat nga ong ha phi, to ïeit ïa ki nongshun jong phi, bad to duwai na ka bynta kito kiba leh beiñ ïa phi. Kumta ba phin dup long ki khun jong u Kpa jong phi uba ha bneng. Naba u pynmih ïa ka sngi jong u ha kiba sniew bad ha kiba bha kumjuh. Bad u pynhap ïa u slap ha kiba hok bad ha ki bym hok. Namar lada phi ïeit tang ïa ki briew kiba ïeit ïa phi, phi ïoh bainong aïu? Hato wat ki nonglum khajna kim leh kum kajuh? Bad lada phi khublei tang ïa la ki para, hato phi la leh ei ei kaba kham pher ban ïa kiwei? Hato wat ki Jentil kim leh kajuh? Phi dei namar kata ban long kiba janai, kumba u Kpa bneng jong phi u long uba janai. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Trai Jisu Khrist. Ha kine ki sngi ngi dang ïai bteng kumno ban ïai bteng ïa ka jingpuson jong ngi, kumno ngi lah ban long ki khun kiba pynsngewbha ïa u Jisu, kumno ngi lah ban roi ha ka jingaiei ka jong u Khrist, kumno ngi lah ban ïasyriem ïa ka jinglong u khun U Blei ha ka jingim jong ngi. Ka Gospel jong u Mathaios kaba 5, lynnong kaba 5, ka kren ha ngi kumno ngi lah ban long ki khun kiba jan bad ka bneng. Na ka bynta kane u Jisu u hikai ïa ngi ka kawei hadien kawei pat ka tyllong jingaiei kaba ngi dei ban plie ha ka jingim jong ngi. Khnang ba ngin dup roi ha ka jingïeit ka Khrist, ngin roi ha ka jingaiei jong u Khrist, ngin roi ha ka jingkhuid ha ka jingim jong ngi. Ban sngewthuh ïa kane ka bynta, u Jisu u dang hikai halor jong ngi bad kaba ïadei bad ki briew kiba isih ïa ngi. Kumno ngi dei ban leh ïa ki briew kiba isih ïa ngi, bad lehse ïa kaba ngi khot ki nongshun jong ngi. Bad ban ïeit ïa ki nongshun ka long kaba eh na ka bynta bun ki briew. Nangta u Jisu u dang ong, duwai ruh na ka bynta jong ki. Kaba mut, u Jisu u khot u wer ïa ngi ban pynduh ïa ki nongshun jong ngi baroh na ka jingim jong ngi. Ngi hap ban pynduh ïa ki nongshun. Ngim dei ban don nongshun wat iwei ruh ha ka jingim jong ngi. Kumno ngi lah ban pynduh ïa ki nongshun? Kumno U Blei u la leh, kumno u Jisu u la leh ban pynduh ïa ki nongshun ha kane ka pyrthei? Hato u la pynïap ïa ki briew? Em. U la pynduh ïa ki nongshun baroh na kane ka pyrthei lyngba ka jingïeit jong u, lyngba ka jingaiei kaba u la teh halor baroh. Dei na kata ka daw ban pynshai ïa kane ka bynta, u Jisu u ong, U Blei u pynmih ïa ka sngi halor kiba bha bad kiba sniew, halor kiba hok bad ki bym hok. U Blei u pynhap ïa u slap halor kiba sniew bad kiba bha. Lyngba kane ka dur U Blei u la pynduh noh ïa ki nongshun baroh na kane ka pyrthei. U Blei u la pynduh ïa kiba sniew baroh lyngba kane ka jingleh jong u. Kaei ka jingmut jong kane ka jingong jong u Jisu? Pynhap slap halor kiba sniew bad kiba bha. Pynmih sngi halor kiba hok bad ki bym hok. Ki bahok kim da donkam tang ïa ka sngi namar ki don hapoh jong ki ïa ka jingshai, ïa ka jingaiei. Hynrei ïa ki bym hok ki da donkam palat ïa ka jingshai, ka jingaiei. Namar balei ki briew ki kylla long bym hok? Namar ki la hiar noh na ka jinglong U Blei, na ka jingshai jong U Khrist, na ka bor jong U Khrist, te ki don hapdeng ka jinglong ba tlot. Ïa lade shimet kim don ka bor ban long ki bahok. Ki bahok ki dang ïaineh ha ka jingshai, ha ka jingaiei jong U Blei, te ki la kynjoh da kawei pat ka kyrdan. Hynrei ki bym hok ki la hiar haduh katta katta, ki long ki ba tlot, ka kti ki jait jong ki ki tlot kum ki ba pang. Tad haduh ba ki ïoh ïa ka drip, tang tang haba ngi pang, ngi shitom, ngi sngewthuh, ngim lah ban khih khyndiat ruh, ngim lah ban kren shuh, ngim sngewbang ruh ban bam kano kano ka jingbam. Bad ki doktor kin ai shisyndon drip, ynda la ïoh drip, ngi la sdang ban khih khyndiat, ngi sdang ban kren, ngi sdang ban plie khmat, bad ngi sdang ban bam ruh. Ynda la ïoh dawai, ngi sngew khlaiñ haba ngi pang ngi shitom. Ki bym hok ki long kum ki ba pang, ki nongshun ki long kum ki ba pang, ki ba isih ïa ngi ki long kum ki ba pang. Bad ki donkam ïa ka bor U Blei ban poi sha ka kyrdan jong ki bahok. Ngi dei ban kyntiew ïa ki. U Jisu u ong, haba u ong ïeit ïa ki nongshun bad duwai na ka bynta ki nongshun, U Jisu u ong ïa kane. Ngi donkam ban ai kham bun ka jingaiei na ka bynta jong ki. Ngi donkam ban pyndap ïa ki da ka jingshai jong U Khrist kumba U Blei U Kpa u pynmih ïa ka sngi halor ki bym hok. Kumba U Blei u pynhap u slap halor ki ba sniew, katba nang hap slap, slap hangne kaba mut ka bor U Blei, ka jingaiei U Blei, jingisynei jong U Blei, jingkhuid jong U Blei, ïa ka jingïeit jong U Blei, bad baroh ka jinglong jong U Blei. Uta uba sniew, uba pdiang lynter ïa kane ka jinglong jong U Blei, suki pa suki ka jingsniew kan sdang ban hiar. Ka jingslap jong ka bneng ka pyllait lut ïa ki ba sniew na baroh jait ki jingsniew ba don. Pynban ïa ka jingïai bteng ïa ka jingslap ka pynkhuid ïa ka jinglong ba sniew jong ki, nangta kin sdang ban roi ha ka jingaiei jong U Blei. Ha kajuh ka dur U Jisu u ong, ngi dei ban ïeit ïa ki nongshun jong ngi. Ki briew ki kylla long nongshun. Mano ba dei ki nongshun jong phi? Haba ki sangeh ban ïeit ïa phi, ki sdang ban leh beiñ ïa phi, ne ki sdang ban kren beiñ ïa phi, kin sdang ban jngai na phi. Mynta U Jisu u ong, ki jngai na phi namar kim don jingïeit. Ki leh beiñ ïa phi namar kim don jingïeit shuh hapoh jong ki. Ki kren beiñ ïa phi namar kim don jingïeit hapoh ka dohnud jong ki. Ym don jingaiei jong U Blei hapoh jong ki. Ym don ka bor jong U Blei. Hynrei mano ba synshar ïa ki? U bymman, u ksuid. Don ka jingisih, don ka jingbitah, don ka jingbishni, don ka jingtharai sniew, don bun jait ki jingtlot kaba synshar ïa ki. Lada ki ïaineh ha kane ka jingtlot bad ka jingsniew, kim lah ïeit ïa phi ruh. Namar balei? Ki la duh ïa ka jinglong ban ïeit. Ki la kdup ïa ka jinglong ban isih. Mynta U Jisu u ong, duwai na ka bynta jong ki. Duwai na ka bynta jong ki kaba mut, pynsleh ïa ki da ka jingïeit U Blei. Pynsleh ïa ki da ka jingmap U Blei. Pynsleh ïa ki da ka jingisynei. Pynsleh ïa ki da ka bor jong U Blei. Katba ki dang pynsleh, ngi dang pynsleh ïa ki da ka jingduwai jong ngi, ki kylla long kum ki ba pang, kiba ïoh ïa ka drip. Kum kiba pang ki la ïoh dawai thymmai ba treikam ha ka tiar jong ki, ba treikam ha ka klon snam jong ki, ba treikam ha ka kti kjat jong ki, bad suki pa suki kin sdang ban khih. Ki nongshun ki dei ban khih da kane ka bor jong U Blei, da ka bor jong ka jingduwai jong ngi. Lehse ha ïing ka sem jong ngi ruh don ki briew ba tlot kumne, kiba leh kam ïa ki kam sniew lynter, kiba buaid tanglang lynter, kiba die drug, lehse ki khun jong ngi kiba die drug lynter. Lehse don ki khun jong ngi kiba tam sneng lynter. Don ki marjan jong ngi kiba kren sniew lynter. Balei ki kren sniew lynter? Namar ki la duh noh ïa ka jingaiei ban kren bha ïa ngi. Ki la duh ïa ka jingaiei ban ïeit ïa ngi. Ki la duh ïa ka jingaiei ban ïaleh shitom pyrshah ïa ka jingmlien basniew. Mynta lyngba ka jingduwai jong ngi, ngi pynkhlaiñ ïa ki ba kin dup lah ban isih ïa ka pop. Ngi dang teh seh halor jong ki ka jingaiei kawei hadien kawei pat, ha ka jingduwai jong ngi, ha ka jingleh bha jong ngi, da ka jingïeit jong ngi, khnang ba kin sdang ban ïoh bor kumba la ïoh drip. Ka jingduwai jong ngi ka long ka jingai drip ïa kiba tlot bor. Ka jingïeit jong ngi ka long ka jingai drip bad ka jingai dawai ïa kiba pang kiba shitom. Kiba pang kiba shitom ym dei tang ha ka met, hynrei ka jingpang kaba shyrkhei tam ka long ka jingpang jong ka mynsiem. Mynta mano ba dei ban sumar ïa kiba pang mynsiem? Ma ngi iwei pa iwei kiba ïohmad ïa ka jingïeit U Jisu. Ki doktor jong kane ka pyrthei kim lah ban sumar ïa kum kane ka jingpang mynsiem. U lok u dei ban sumar ïa ka lok kaba pang mynsiem. Ka lok ka dei ban sumar ïa u lok uba pang mynsiem, bad u ngop kawei hadien kawei pat ka jingsniew. Ki mei ki pa ki dei ban sumar ïa ki khun kiba pang mynsiem da ka dawai jong ka jingïeit, da ka dawai jong ka jingisynei, da ka dawai jong ka jingsngewlem, da ka dawai jong ka jingïai synran bad ka jingïai kyrshan ha ka jingduwai. U Jisu u khot ïa ngi. Haba ngi leh kumne, Jisu u ong, ngin kylla long kiba janai kumba U Kpa u bneng uba long uba janai, namar u pynhap shi pynhap ïa ka jingaiei halor ka pyrthei, halor ki briew baroh, bad ki kylla long ki riewblei ki riewkhuid. Ha ka history jong ka balang ngi don kum kine ki briew kiba sniew mynshuwa. Hynrei haba ki la ïoh pdiang jingaiei jong U Blei da ka jingduwai jong kiba ïeit ba thoiñ, ki kylla long riewkhuid kum nuksa, kum Augustine bakhuid. U la long uba sniew, hynrei lyngba ka jingai dawai jong ka kmie Monica u kylla long riewkhuid. Kane ka dei ka rukom ba ngi khring ïa ki nongshun jong ngi sha ka jingïeit. Ha kane ka dur ngi lah ban pynthymmai ïa ka jinglong jong ka ïing ka sem. Bad ko hynmen ko para, da kaba ring jingmut na kane ka ktien U Blei, to ngin long kiba ai pahuh pahai ïa kiwei. Don bun kiba duk kumba ong Paulus bakhuid. Ngi dei ban ai kylluid mynsiem na ka bynta kum kine kiba duk ba plie, kibym don bor ïa lade ban pynim. Hynrei ngi ki donkam jingïarap jong ngi, ki donkam jingsngewthuh jong ngi, ki donkam ïa ka jingsngewlem jong ngi, ki donkam ïa ka jingduwai jong ngi. To ngin kdup ïa kum kine ki briew sawdong jong ngi khlem da don kano kano ka jingbitar bad ka jingisih, hynrei da ka jingïeit bad ka jingaiei jong U Blei. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh, pynshlei ïa ngi baroh, ba ngin dup lah ban pynkoit ïa ka jingpang jong kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, da kaba kylla long kiba ai ïa ka jingaiei jong ka jingkyrkhu, ka jingïeit, ka jingmap, ka jingisynei ka jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingïeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka droh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 374. To ïa duwai, ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai pdiang jingkñia ha ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, me uba ha kine ki jingtyrwa kiba ngi la wanrah mynta, me bsah da ka jingbam bad me pynthymmai da ka sakramen ïa ki jingdonkam kiba ar syrtap jong ka jaitbynriew. To ai, ngi kyrpad, ba ka jingbsah kaba ki ai kan ïai don na ka bynta jong ngi, la ha ka met ne ka mynsiem, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad kynthei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar wat lada mem donkam ïa ka jingïaroh jong ngi, pynban ka jingsngewnguh jong ngi ka dei hi ka jingai jong me. Namar ki jingïaroh jong ngi kim pynïar ei ei ïa ka jingkhraw jong me, hynrei ki ïarap ïa ngi na ka bynta ka jingpynim lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta ryngkat bad ka kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. poi kane ka bynta jong ka bynta kaba kyntang tam jong ka Ïukharist bakhuid. To ngin wanrah ïa kita kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, kumjuh ruh ïa kiba pynmong ïa ngi, kiba jngai na ngi, ïa kiba ngim sngewtynnat ban kren, ïa kiba ngim sngewtynnat ban ïadei. Ngi wanrah ïa ki baroh sha U Jisu ha kane ka por, ba ngin teh kyrhai halor jong ki ïa ka jingaiei naduh ka dohnud jong ngi, ba ka bor Jisu nang treikam halor jong ki kum ka slap, kum ka sngi ba shai, pynshai halor baroh, ba pynmih ïa ka sngi kaba phyrnai. Ai ba ka bor Jisu nang treikam halor ki ïing ka sem jong ngi. Lada phi don kano kano ka jingeh kaba ïadei bad ka jingïadei, lehse phi ïashun, lehse phi bitar, lehse phi tharai sniew, lehse phim lah ban ïadei bha bad ki kmie ki kpa, bad ki hynmen ki para, bad kiba ïeit ba thoiñ jong phi, wanrah ïa ki baroh sha U Jisu, ba ka bor Jisu, bor jong U Mynsiem Bakhuid, kan teh seh halor jong ki da ka jingaiei. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi, bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid. Pynkhuid pynkhiah ïa ki bapang ki bashitom. Ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert u bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, U Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng. Ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi. Khamtam eh ngi duwai na ka bynta ki briew, ngi shem jingngeit ban ïeit ban map, ba ngin teh halor jong ki ïa ka jingaiei kyrhai da ka jingduwai jong ngi, da ka jingïeit jong ngi. Ngi kham ïeit ïa ki ha ka dohnud jong ngi, ngi kham map ïa ki ha ka mynsiem jong ngi, khnang ba ka bor U Trai kan treh. Ngi duwai ruh na ka bynta ka pyrthei baroh kiba im ha ka jingïashun, ba ki ruh ki lah ban kheiñ ïa ki kumba kheiñ U Blei. Ngi duwai na ka bynta ka Inner Healing Retreat, ba baroh kiba don ka jingkwah ban wan shim bynta kane ka retreat ban ïoh ka jingkoit jingkhiah, kin ïoh ïa ka jingaiei bad ka lad ka lynti. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïa ainguh markylliang. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingduwai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ïa ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist. isynei ka jong me. Ko Jisu ba ïeit, pynlong ïa ngi ruh ban teh ïa ka jingaiei ka jingkyrkhu na kaba ïoh pdiang ïa me ha kane ka Ïukharist bakhuid, halor ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi, halor baroh ki hynmen ki para jong ngi kiba ngi sngew jngai na ngi, ngi wanrah ïa ki baroh. Kumta me halor ki ïing ka sem, haba ngi sngewthuh ka jingïadei jong ngi ka dang tlot, Jisu, pynkhlaiñ biang ïa ngi da ka jingaiei, da ka jingïeit, da ka jingkloi jong ngi ban Khristan markylliang. Kumta me ïa kiba tlot bor hapdeng jong ngi. Kyrkhu ko Jisu ïa ki marjan marpa jong ngi. Kyrkhu ruh ïa kiba pang, kiba shitom, kiba tlot ha ka met jong ki. Jisu, me nang pynkoit pynkhiah baroh ki hynmen ki para jong ngi na kata ka jingtroiñ ka mynsiem jong ki, lyngba ka jingïashun, ka jingbitar, ka jingïadom, ka jingïakajia. Ai ba ka ïing ka sem jong ngi kan nang ïoh ïa ka bor thymmai. Kyrkhu kyrhai ïa ngi ko Jisu, pynshlei ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi. Bad katba ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong ka Jubili, ngin nang thrang ïa ka jingbynjem pura da kaba kdup ïa ki nongshun jong ngi, da kaba duwai na ka bynta kiba leh beiñ ïa ngi. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingïeit kaba me la ai ha ngi ha U Khun jong me U Jisu Khrist, U Hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingïeit sbun kan khlaiñ ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait, ban bet ïa ki symbai jong ka Gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei, ha ka jingpynkiew lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai, pyrthei ba thymmai. Haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi, ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi sa tla ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi ba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohphoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Kumba kane ka jingpdiang ïa ka communion bakhuid jong me ko Trai ka pyni lypa ïa ka jingïatylli jong ki ringngeit ha me, kumta ruh to ai ba kan pynmih ïa u soh jong ka jingïatylli ha ka balang jong me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 148. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist, junom la junom.